Kajing karoi ka kam ya de ya thiet kiat halat smith wat hapereng kajing ele stom ka kenhon ki saudor basnong hapo ka joint action committee baken thop ya ka pranai kenton uman laj kor mauri lumhe bat lam le er ban khang lat hi ka don la ka daw bat kata ka de ka jing bam ya shim bentalang kene ka jaka ka de ka ba ki sausnong kata ka pranai ka kenton uman urmasi ujo bat laj kor mauri lumhe kia teng kho kum ka jaka put bat kene ka jaka ka de ka bas dang khi ha ka khayi pateng bat ka ya de ya thiet dang ha ki khndiat snam baladap Nakalyang ka komiti ki saus nong ha ka jingele ban khanglat ikini ki comes new kum ka jinge dia thiet kiat bian ka angnut baki noy lam ka snong urmasi ujo kan ai ka jinge trelang namar kumba kalong mantahi ki bakhayi kiat bian ki dei na ka phang jong ka te ka snong Haka jinge kren bat ki noy lam ka komiti haka arpsan tere ujemmang arja arpsa hadien bala penlong ka jinge the khongpong ya ki spat tali ki bilor kiat haka te ka jaka na ki bala yok kam da ka jinge trelang bat ki long kmi bat ki basong dukan haka te ka jaka haki khindiat tayo bala dap ki la ong ba ka bun sien ki ba khayi kiat haba thong hi ki phat chaka jaka ba dei pet ka urmasi ujo Kila ong baki nong song snong kate ka snong ki ai ka jinge trelang bat ka komiti hendrai urang ba snong pat tang namar bo don ka jinge dei bahyeng bat utrai ka wai ka dukan he ube khayi kiat kum ta ukun taj ban ai ka jinge trelang dak ba pen pau jing sung khia namar ka jing kan taj ban shem ban talang te urang ba snong kila ong ban na kate ka dukan dang shan ka komiti kala yok ban kam kiat bi ai bat bun ka bra the khong pong ha ka ne ka sngiru ka dei na kate ka dukan he Kinoy lam ka komiti kila kentui ka bors nong urmasi ujo ban pet khmat sha ka babha bat na ka benta ka bit ka biang ka imlang sa lang ngim num tuklar re ya ka kam snong di hap la ka snong dei namar ba ya ka ni ki snong ko ba ila chili hadu kata ka ba de ni halasmet ka ba ila itiang hadu kata min swa di don ki bro labu da ki lokpa da ki sendang di kena sendang de hadim ba ciam ta nga e ba menta di don so ke thiro sim menta ki ni kam để na ki thi ra mang lại yo ban bat để ngay ba nhìn hấp tới storm med bendat kom nam ta katai ko wi ka di ka chon ksum ti ka tre na bendat bendat ka ni kisno ka bodan hai chika ne ala smit ngi don hadu sautali kisno na po lam air na po pranai na po laikor ban na po lanu krem ka tanumon te kadon ru kisno ko ban ni po markham kene kisno urmasim cho ka babun sin ngila ya khot ngila biar ban ya ko pret lang ka bay de ban rak ni ko ya ni jisniu kan dei na kaleng cho sudar cho kisno urmasim cho ukun taj be te menta te ngin ong su kun don ka ba kani ka jisniu pa ka bang yo phili i to ka kyat ka tung yo ka dei na po kani ka building ba phila ben i ni ba ha po ka urmasim cho te na ka takadaw ng suong ba Nakalian sungingin ong sukuno ko bide kani ka bentalang na sudar na por masim jo tre operate dan re nakalian sungipat ni khot su bhai ya kini ki pai ba no sosong jo por masim jo let's say yo kidon kata ka masim baki kwa bi tre lang pengiru ya kata yang sofa tek nang bangen la berat di kong yang ni sistem bodan nakani ka ta sungi pro kawai apa piang bagani benta ka do piang benta ka di benta ka masim jo la bu thu ka de jong no ko ni chaka Kani ka cakate ngan ong bagadai kat kumbang itim kadai ka ying jong men jong sordar jong snor basijo hiyo ya ka kyat kani ka cakate 250 ka ta ka ka daw bo ai jong tre lang nas ya ka ta tingam la ben ong ten rei ku su tho mo hi ten rei na kalian chak pai ba ki lo ki ni ben su tho ngai ten nomor ba na kalian jong ngi la bun sin ngi la khot ngi la wer lang bangin yu ko operate lang ngi tre lang bangin la berat di koi sion rei na kalian jong sokor masih jok kan tak be dia kata dan rena kalian sungi pat ngi tangi wer ya ki snor masih jok ro bakini trelang ngi lada kiwan kem saudara kata mulo da kalian sok join action committee yang sopa mengilak berat di khong itu kesiu badon ngi ta ngi ba ka chung sneu kala chale hedu kata te ka kubur ka bang kwa panora ka lomba ya gitu ki breu ba mlien ban le ini kam sneu ba ki ba mlien ban khayi bi an ya ki jingdi ba sneu kum kayat ni kumbolong ini puan tawat undrok su kumun ni ai ka khubor ki baki dai ban hadin no bekum dai su ban mi smat ban le ini kam sing nomor ba ni nak leng ka jon action kum tingin nom chong thai ban ya tre ban wa ban kundu yang ini kisni mari i jing sirkai yang ini jing sni opok snong i thau kham tam i kun samla ki bron po jong ni ka chaka ka area brokhoi dai te kun samla ki jong i bron po jong ni ka chaka markan dai ka talut wat ini kun samla ba banyak ti nak ni chaka malak di sini kharo ini bat kandai ru ka kacingma kacing tiang ya kini ki bre ki basong dukan ki ba dan apo jong ni chaka mal haba kare ki sini ngila bantip ya kata balai se kan poi sudu uput ba kinbun kinong tu kinong thiem ru kumbulong matang la sahi ru ba bun ka jing satu se thiem ma jing ni ki chaka dan rai
kemudian mengitre tadi tanam tajo ni kakiat ni do drox ni wat yi batu bating bapentri mak bun cak burkom ni nak kalian kacau asion komiti kembut ni yai budin ni yai wat ni yai kemi bat ni try bet kerana mengena ban kudu cak kemi taki cak beri kuan ban persni ke melang salah kani kecil tak kiat putar si kani kecil cikem kiat ke batang ini tu yo pula dia hang ni kepada ki posien ngaong pada ki labon posien bagi lo yo kemi kiat hang ni kamdi su ke tang sen ke ba yo kemi ni kiat ke labon sien bagi lo yo kemi ni kiat ni kepada ki posien lo yo kem te yang ni bakani ke caka lada kani ka ci isi kam tri kam kani snem bal adep ni tutip bakani ka caka kam long su ka basinga nya kaya ke na trai ben miet ben yong ki ken te ki kena kam long su ka basinga ben ya nanti ben ap kali ben na masuk kani ka caka ka long senta sabodok sotong te kum dak cing tri kam chung ka ci isi ya ke ta ki snem bal adep na ong hang ne ba si nak ci spa au po persen ni la ban rat ki kani ka caka dola dang ong chispa na chispa namangan kata ka sa 40% bat kadai na kata penta chong ko mesti ucok normal ba utarong ba senong ko me kren kirang ba kim kroi ba ban tren kat ko po bang ila khot ben sin la ban sin u ban tren kat ngai ba ki tai ki chaka step ki sim ko bu pemban na sitai Shua teng la dang yuan kem kian la ding kian la da du shirang ngisuk ni kret ngisuk kan kem rai la da dei ki thai bang sip chi nama bang la ya krem ki police department ru ki ong bala da dei ki kam kan thai kamut ni hapun thre ban ki police kan thai tamba kan ni ka kam kem kian kamut dei tak 3 minit la ba si ngi yo bat ya tang ha tu por bang ki ya ai ya dia thiet kamut tang 3 minit la da ya sip bisa la da bi ai kian teleng ba ka jingdon ni ki sanglong kmi ban ngi la yo jik sial sibun bat ngi kermen skam ru nang li skmat bangin mai la era la da ka dei sa urmusi ujo ro la da ka dei sa no chaka pitip he ba ka bri nyu trap he ba ba song nong song jo kami ka ya la da kit kia ru sodar kamut ulong song jo ka cho la da mi tak skmat tang we na kalian ka cho action committee kan ai ka jikisian bo pura benvat ding khong nama ba kat kum ka jikip ta ka dang dei tang kan ka we ka dukan ka ba ha urmusi ujo nomor ba ngila ya khara na kan ka lajkor ka kanton mon menta kamdon sura ka cak dikiak hatam hani ha mai mo kalau long tem kelaman kan nomor ba kacing hana kacing pedup ni urang ba silong nomor ba kan ne ka yeng kumba la ong sorbar ba ni bela ba ka dei ka yeng cok men ju ta urang ba silong ba let's say okidon kacing ya silong ni sia urang ba silong dan men nomor ba kan ne ka yo sene kala dei tha ta kebut la sok shit na kayo kalau long penban ba la dak khang na kan ni lai tali so tri silong kemut kayo long man kan ni ka kani ka kan jok ni usmen tu orang silong tak tahu nak ngaskuat kan aku buat Indonesia orang di kia tadi orang di drop bana kalian ka jo yang satu tim ka gila dan ka la don sa silong lam air ka bala wan ai cing kasian pura ya ka jo yang action committee jo ni lai tli silong ni tang la don sautli tengi terpat hero limba ki media bangin petip ya kini segi nong di kia ba kursiat lang ni sikmat kalian cengi ngi kwa ban ya website ya ka urmasi ujo mo bangan don ke cingi tre lang rekap ni namar bangi sutui kum nong kit kam sinong na trai dara dei nong kit kam sinong jo kanu ka sinong ru ni haban ya tre lang hi ban rat den khong ya jing snio si ki pai ba ki jit yang ni nak mta ban tre nang ta ka pha ka met chong pai ba kum jo bangin pek ya ka jing snio ka ba mi ko sinong ko ta mo teng na kalian jo ngaru na kwa ban kentu kan ya ka urmasi ujo ru mo ban wan lang sakmat ban ya tre lang ban ni kenang bangin la ban rat den khong 100% ya ka jing sini no pok ni kan cakah ni ka Thailand Smith ma bakum bakalong mentamo ngisiam barabor hi kibriu kiri tengen hapo kan ni ka dorbal sinong urmasi ujo namar kan ni ka banta kan diap ka hap jong ka urmasi ujo te ladang ikem ni kiru ki ong ba kade ka banta jong ko urmasi ujo te nak kalian jong ngi la ya weru ya rong ba sinong na ka te ka sinong urmasi ujo bani trelang rai hadu mentang impat yo kan no ka kubor mo ngisung tu ba sien ba la nang he ka yo ka hat lanang kiu ka khi pateng ka jing snio ni kawan lang dekat te de halor kata ka banta ko bangal ong bani mo ba lemba ka jing don jongi ya tre lang ni ka joint action committee kemut ni persang ban rat ding khong ni ka jing snio po ka ni ka jaka ma ku ma pi hi ka ni ka Thailand Smith le mata kelalong hadin ke lockdown kelalong kum ka we na kayo ta ka baki pai ba nakaleng ki jaka ki wan ni ban ya kai pateng ban ya di tiet te ka jing snio ko wan dekat te hendrai long hadin bangila form ka ni ka joint action committee sibun ki jing snio ngilala ban rat ding khong na ka ni ka jaka
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya